Ki dkhot ka Joint Action Committee ka All Ri Bhoi District Passenger Vehicles ha ka sngi Ba-ar ki la ïatur paidbah da la ki jong ki kali kamai bad kiar kut ïa ka office u Deputy Commissioner ka Ri Bhoi ban pynbor ïa kane ka office ba kan siew noh ïa ka bai kali ba pyndonkam ban leit duty election MLA 2023 bad kumjuh ruh jong ka COVID-19. Ka JAC ka la kiar kut ïa kane ka office khlem da ailad shuh ïa ki kali sorkar ba kin rung shapoh ka office ne ban mih. Ki nongñiah kali kamai ki la pyrta shla ruh ha khyrdop ka office ba u Deputy Commissioner un pyllait noh mardor ïa ka bai pyndonkam ïa ka kali kaba la sah mynta la palat lai saw snem. Kane ka jingïatur jong ki kali kamai ka la wan jia hadien ka jingkut noh ka jingai por ïa u Deputy Commissioner ban pyllait noh ïa ka pisa ba kot da ki phew lak tyngka kaba ka sorkar ka dei ban siew ïa ki kum ka bai bat ïa ka kali ha kaba pyndonkam ha ka por election bad ha ka jingïakhun ïa ka khlam COVID-19. Ka phyllaw jong ka office u Deputy Commissioner ka la khapngiah da ki nongñiah kali kamai bad ki kali kamai. Kane ka la pynbor ïa u Deputy Commissioner ba un mih bad kular ba ka office kan sa pynshong ban siew ïa ka pisa jong ki nongñiah kali kamai hapoh ka 15 sngi. So what we are trying to do is right now, like within 15 days, we'll clear some of the, those will be done, those will also be done 15 days, and the election payments also partially we try to do within 15 days only. It will be done. Remaining payments will be done as soon as possible. Suppose if within 15 days you won't receive, then what is the assurance from your side? No, I'm giving you no assurance. Because already discussed with CEO sir and Chief Secretary sir. I don't think